Ka dorbar shnong malki sa shisien kan sayo abakan jit ya ki argut kirang ba shnong bathmai ka bansalong ha ka shpodarik nailar arjar arpusaw hamadan malki. Habekran bat uba Anthony Lingdo nongbri ubade u secretary ka election committee ula pentip ba ya ka election ansdang no ha kapor prabaji min step hadu arbaji minsngi amshu khandai baji kumbala penbena bat ya ka jingyaw ya ki vote ansdang ha kapor lai baji janmir. Ula ong baya kani ka jingkap vote anle da ka kot ballot paper bala kerpa dia baro kibade shnong try na kani ka shnong bakin mi renti lang syakani ka jingkap vote. Shushu nakaliang uba Anthony ula ong bahakini ki kinta thep vote andon ka jingkhang shnong but ansha tang ya ki school ki college ki badan happening ki examen an pelat ru ya ki balet sha ki hospital bat ki kam bakir ki bat an nam dan kanu kanu ka jingkhang ya ki bawan rung shnong. Hagani ke election kindon laingot ki kirtong ki bakin thop ya iba bandara warjri ba pi ki sotun ba tamdo khongwer bat nakini ki laingot ki pat ba kila banjit ya arngot kirang ba shnong katkum ka jingya pinbet ha ka dorbar ka badang shudapshen. Nakaliang jong ka dorbar snong malki kalapan baik bandon kani ka jingya jet ya ki rang ba snong batma jong ka snong ya ka ba ka dorbar kalabu lemba ka election committee ba penbaik ya kani ka kam kani ka jing jet ya ki rang ba snong arngut kanlong ha kani ka shipotrik jong mentau benai arajar saw hang ni apo madan malki kapor banjit ikirang ba snong kanlong nadu kapor prabaji step hadu khandai hadu arbaji mensi om kumbala pen menaning kong khandai baji kata kari kapor ka jing pagala na kaliang kadorbar bat hagaju kasngi hi on sanyo ya ki votes jong kini ki rang ba snong batmai kaban long ha kapor lai baji mensi kata kari kapor bangin nyo ya ki votes bat na kaliang kasnong idon lain ngut kirang ba ki bala file nomination na kabanta banyo kun ya kanika kamrang ba snong po kasnong malki kita gilong iba bandara warjri iba tamdu hongwer bat iba pikir sotun kini kilangut kidi kirang ba kiba lada ban file kan nomination bat ka election committee kala pediang ya kani kan nomination jengki ban yakun ya kani ka kam election rangwa snong apo ka snong malki bat hagaju kopor ka dorbar haga jingalang badang sudap long hunen kasi kalarai ba kanton ka jingkhang snong apo ka snong malki haga ni ka shiphotorik kabade ka singi jet rangwa snong henry la pelaj no ya ki school ki college ki badan apa upur sam yang senang malki ki badan apa deng ki exam but kumjuri ki office rekam ki badan apa senang malki kandom don kanu kanu jingkhang na kabenta jongki but kani kadai ka kalong ru na kabenta kitu ki badan kam ya ka kam ka bakerki kum ki hospital ki kuai but nakaliang ka election committee hi kai wer ya borok kinong senang bakin yemi pajba ha ka tu kasngi ban pendap ila ka jong ka hok ha ka banjit ila jong rang wa senang arngut ngin yo kirang wa senang bakin jet aku tu kasih pok mana malki nang baki kam jo kasnong kinya chamat wat menu bala banjit menu bala banjit mentah kan kam jet ang basnong dorbar hi lembaga election committee gelarai batang ki try snong ki badai ki nong snong jo kasnong malki ki badai ru ki khasi ila ban simenta ka banjit ya kirang basnong kata kalong ki baladap khat pras nam seneng kentup kentai bat senrang kata ka digarai wat hakaju kopor ki wei pat kiba wan song hasnong malki omduna ya ka suppose nam ni kiba kila perung dekot lani perung ila dia hapo kasnong lemba ki dorbar dong ki badan haki dong haki kentoi jo kasnong katkum ka jing itip ba jing penitu jong kirang ba dong ki badan kita jeka kila long kiba dehok ban yo ban simenta ka ban jet on wasnong tekeni ka dika kubor na ka banta baro kinong song snong kasnong malki ba kin yemi pajba aka ban ya simenta hakani ka jing jet kirang ba snong boleh sibun ba kita khar pi ka kamrang ba snong ka dika kasi tangki kasi bala bani sementa haka banjit rang pak snong wat kum kasnong ngidon ya kariti trekam ya ka bala pediang da ka dorbar hagi por balai haka ba lasha ya baro ban kentai bat senrang bani sementa haka ni ka jingjit ikirang pak snong wat nginyo arngut kirang pak snong na laingut ki ban yakun ya ka ni election menta na kaliang ka dorbar snong ngiladap ban pentip ya usim ladap ban ya kendu ya usim jo ka himam liam bat nilayo ru ya ka jubab na kaliang sim namar ki jing don ki kam ki bamla banwan ndang nilai pulih ko dorbar bangi pediang but andang ila dep je di kirang basnong ka extip bodi betama jong dorbar basnong kan lengbau secretary jong kasnong kin sa pentip sya ka himam liam sa usim
ban ai sanat ya ki rang ba snong ki ba ki pai ba ki la jet apok snong malki sama pe te ka jingjiat ya ki rang ba snong hi kan long da ki ballot paper ki ba ka election committee kala ada ban pangkre hakaba hakani ka ballot paper an sadon lightly ki kerteng jong kini ki banya kon ya ka election rengkat kadur jong ki kertong ki banya kon ya kan ka election hakaba ki pai ba nong tebut jong ka snong ki ban jiat ki rang ba snong kila bantik artli ki kerteng na kini ki laingut ban longkum ki rang ba snong jong ka snong malki kani kalong ka benta ka badon kamba bat nakaliang ka dorbar sa sisien ka kentu ya baro kinong snong jong ka dong bat kada kenturu ya baro kinong penyak dong hagi dong go per jong snong malki ban kentu ya baro kiram payeng ban mi sakmat haka ban mi sakmat ban jiat ya orang ba snong lojong ko boleh sibur pi ka dorbar kala rai batang kitu ki basong basa hapo ka snong malki kiyo ya kalat ban jiat ya kirang ba snong lojong hapo ka snong Nrai ki donru ki wi ki jaka ka hakaba ngi I haka jing start jong kirang ba dong ban certify lan ban pediang yanu badai ban sya ban tebut yanu banum sya ban tebut nila I haki bat ka khadu I la dan kanu ka dispute ka election committee kan sasim ya karai ka khadu ka tu